Ya karyam tenrai babun hi kilas dang ban klet hakini kisngi, kadai kamat ka bakongsan baka University of Science and Technology Meghalaya, lane ka USTM, lingba ka khasi department kala shim ya ka sinjam, ban kersiu thia sya ka jaj ban reu khasi. Ya ketika jingkir siu thia lingba ki samla puli ketika tenan, kila hiar sya ka school Umdihar Presbyterian Secondary School, kabadan hakashnong Umdihar Ribhoi District, ban ai kilat jing pensngau thu sheki samla khamtam sheki samla kanthai bakin tip yala ka burom ka akor lingba ka riam tenrai jong ki khasi kabaladon nadu hendai hentai hoya ka jing sha nakaliang jongi kum ka department khasi USTM iwan hang ni hapo school Umdihar Presbyterian Secondary School ka thong ka jongi ka long bakum ka department khasi ngiri ban tip ya ka riam tenrai mo nang ta karyam jongi khasi kede karyam kaba don burom kaba kedup ya kalong renyang kaba ngenang benri ya ka akor ke burom nama ka kaba ngiwi hakini kiski kaba kum ka jai benri khasi ngimnang shu bat ngimtip shu ya ka akor ke burom ya ka rukom kumnongi pong kumnongi kup bat kumnongi sam dena kata kadau ngi ba hakini kiski baki babun kija kita ki jingja ki man kasmi ya ka imlang kasalang ka jongi kibru kilas dang ban leklet yala ka riam tenrai jungi khasi dina kata kadau ka department khasi USTM kala shim ya kene kesenjam ban ai ka jinghi kai ya kini ki school ki marjan marpa jungi makin tip ya ka riam jungi khasi idan ya ka riam ka kerpang ka riam kepada isyong blei ka riam ka isyong kun bat ka riam khasi kede ka riam ka inelah du kata kata dina kata ka department jungi ka department khasi USTM ka kwa ba nginang yaitep amde tamangi ba pule ka khasi department apo khasi department rai baro ka jai bendu khasi kin tip ya karyam ma ya karyam tenrai jongi kum khasi but nilayo ruban ya keren hak baidi but ka ki khasi moral values lani ke jingi kai baidi baki akor khasi tinggal adap ban ya keren baki student hak ne ka school tingis ngop men sibun ya ba I headmistress jongi ne ka school ila sha yangi bangin ya shimenta ka ne ka school ilayo ban ya le ki kato ka ni ki kenja jinga si mentalang bat ki student ha kene ka school kala long ka jing mentoi si bon ngi dalam ki jongki khmat baki ki khna school ha ne ki si mentalang bat ngi baki khna ka no ki kemen nang ta ki ngi la wanra ki ka to ne ki benta baki no hikai man kaski bat menta kaski pade ki la yo ya ka jing mentoi ha baki pen I dalaki kam ki jing le ki jongki ya kita ki bangi de ban le ha ka bangin pedi ka akor ka jongi ha bangi le ki breu wan ki breu hayeng mo longit pedi ka akor ka burom jongi but balegi wan rai kini ki ar peli ki benta ka mora bali us ba kini ka khasi traditional dress ka long ba lada ngimnang ban riam be lada ban riam ha ban riam don akor ka penhiar dor ka jai ban riu jongi ngishim ka ba khadu ya ka long ba ngishim ya kini senjam ka long ban pendim ya ka akor khasi banang penhe penyar ban bakiweru kinang tip ya kajai pendru khasi baka desha kajai pendru ke batip bru ke batip lai ku bless you apa basyat apa niasat apa nya mesti dai dibel pasal to kai kan dai pi ya kan ni nak kajai pin ini lengkap kai kan ni thok seru kathok seru baik bah boleh ni mo kilanangan ai pi ka dress adharastem mo kan mau ka be gani ini ka be muka muka mo kade ka muka cerita Pak di de u lengkap dan ki kenam ne ki kenam dan remote ba we kenam kita nak teri kenam we kunam yang nam tayar dia we kunam nak bentar ka kur kajat we kunam nak bentar ka timah